ngadap da kijing kemen sa isian ni kapor ka mentai ka bang yo pat banya keren bat pi hagan ni kesngi ka menta sisya ka mensim jangan kadap da kijing kemen ya ka bang yo banya sam shapi lang ba ka ni ketien ka jong blai ngangai ka ni ketien ka jong blai ka long jingker khu yanga bangai ka ni ketien ka long jingker khu ri pi bat sisya habang yo slow ka ketien yo ka bor yo ka jing start yo ka jing tip yo sha ya ka ta ka jing slow thu kumno bangin im kumno bangin le haga jing im ka jongi lamda kum tangin yat rumah lamda kum tangin yat kat sabangi mon kat sabangi poi ka ba khat do ka David tang ka jing susi soda ba babel ka ong don kalenti im ka be how brio ndrai ka ba kot ka long kalenti jong ka jing yap tadeng ta habo brio upet habo perkhat habo muddor dal ka jong ka jing su ka jong o ngaju ong ka ta ba ka jing pet ka jong brio ka long nang ne shatai yu i shanon poi ndrai ka jing pet ka jong blai ka dei nang te na jorong bat lada ka ka angle hi pet nang tayam ki khoro kharam phinam itat shano kalenti hinre da pet na jrong ni i kata kalenti ke aerial view le ne ka te ga pet na jrong ba ka ne ga pet horizontally ne ga pet nang ne shatai ka ya pher do kata tarau ubri upet nang ni ublei upet na jrong tani ta ublei i shano bat cha e re nang ne ta ka kut no tang ta hi ha ba yo i bangai kum ta ha ne ka sngi ni ya pet na ka tien ka jong blei cái ba ublei u i cái ba ublei utmu but cái ba ublei u kwa ingi bangingin le ban ngai khublei ya fi sha ki ba thrang ki ba sliang ki ba plat ya ka por ka jong fi ka ni ka sngi ban snap ya ka ni ka khubor ngai ka ni ka khubor long chingkar khulang ingi we pi we ka ni ka por manta ka subject ya ka bang abu ka ni ka sngi ka long balai bi ki long yeng ki kulmar ka ne balai bi ki long yeng ki kulmar ka ne Kilong yeng ki desi sha ki ba kodor hado kata ka family ne ka kata ka long yeng hoi ngai juong kata ba ka the smallest unit of the society ne ka long yeng ka dei kata ka benta ka barit ha kata ka imlang ka salang re ka ni pat ka long ka badon kam hado kata ngai si sha ki ni ki sngi ki long yeng bon na ki long yeng ki kulmar balai ki kulmar mar ki long yeng ki dei ki badon kam hado kata ublei la bo ka family ublei la bo ka long yeng mar ka ne ka long yeng si sha ka dei ka ublei da design ban long ka jingker khu ya ka ne ka prathai ban long ka jingker khu bat ban long si sha kata ka jing pendem ya ka ba on pendem no you soitan bat ya ka jing trei ki jing o ka ne ka prathai tading ta soitan ya le no ya le bi ya ki long yeng Ngasau dan apreng jompi kan ka por ka long yeng ka jompi ka huri hura bha ka kul mar bha but dan apreng jompi ki khon phi sngo si bha phi ba ka dan ka huri hura ka long yeng ka long sem ka jompi phi sngo lang ka ki tin si tin sang bi mei pa ki kren hoi ka ta ka jinge dei ka jomki la ne ka ta ka jinge sngo tho kam dan ha ka yeng ka sem ka jompi Pagom tayam phi mi future ka yeng ka jong phi tang phi kwa ban phat no na yeng tang phi kwa ban lit shong no bat ki parlok ne tang phi thait ban wan ru che yeng kan ne ka la ban long ya phi ki khon ki ti jong ka yeng phi yam re ka ta kam poison no phi snow si phi jaw ki umat re ka ta ka shu sakut kum ta hi bat kam don improvement ne kam don ka ta ka ba kham ba ha ba ka sngi ka mi kat bang nang mi ki sngi ikumba nang jot ikumba kata ka jinga dai ka nang jengai ikumba ka nang pra kata ka long yeng ka long sem ka jong fi kum ki khon ji sha fi sngo si le se ma phir kum ka tangal ne kum utanga fi sngo tho ya ka ta ba ka jinga dai ka jong pm bon sien am kam ju poi te sha kata ka jinga sngo tho lang ka poi mi tang kata ka jinga dom ka jinga mai ka jinga kren sniu kren sang kren si lane kata ka jinga takti lane kata ka jinga shok ya dat ha ka yeng ka sem ka jong phi click ka lok jong phi click tangar u bo click but prabi click kum ta ka dei bi ka thma kam madan thma ka long yeng ka kala long kam madan thma man la ka ngim ji dei jingmot ka lok ka ong dum wei lok ong dum wei padu lok teng ule kum ne ka lok ka kwa de kum ne kam ju poi te sha kata ka jingya ya bet lang ne sha kata ka agreement bon sien ka wan bet ka bokum kata ka wan so ka jingya thrais ne wei ka wan so kata ka jingya mai ka jingya tim le sien marba ka long yeng kam biang ru ha ka yo ka kot ka wei ka nakidaw ka de kata ba lada kam biang ka yo ka kot ka wan ra ka jingkali But haba kan ka tengah ka kli ne tengah utip baga jing yo jing ka duna bagom ta kawan ra ka jing so si maram dan ka jing so tho lang
kalok ro ka di ka balalot pisa ulok ro le se umbiang ka kamai ka ji ka de hang ta ka wan ra ka kulmar ka yeng ka sem ni ulok ro ka bu yo ka kamai u like bam batang ka bai di ela deru judap tangga taga ba pen snow bahai la deru ju la ban pen biang namar la kalong ha ka dor kum non pen biang ye ka yeng kawan ra si saya ka jing hiran kawan ra si saya ka ta ka jing krau ha ka ta ka jing dei hap deng jong phi angut ha ge long yeng ki long sem i sha don apreng jong phi ki long kemi ha ka ne ka pon nei ta ki kurem ki tengah ki yam bai namar ki tengah ki jong ki kim hok ha ka ta ka jing dei bat ngai i si saya ka ta ha ne ka long yeng ka long sem ka jong i ha ki ni ki sngi ki ba menta ki long yeng ki kulmarwa ki khon ki di drugs ki khon ki ngop ha ki jing di bu ai bat ki kimi ki pak shurit men sim bai tangga jinglut na ka bentai jongkir ka babon tip shurit men sim la shu tharai bai tip utu khon tip stangga no na neu dei jongi na tau bu syakem na neu tau ba sya bat hagi bril na sya bat hagi pulit sya bat aga shnong ka shus ir kata ka men sim bateng teng kalom tabu khon jong piru la sya bat sya la sya shoru la sya ben men sauru na marba la le kita ki kam la ban deu nong di la se la ban nong ru nong di phim ki mi pa phim la ban le e sho namar ka ne ka jingkul mar ka bawan ha ga yeng ka sam ga jong phi tadeng ta ki babon ki daw nga i ha ne ka por ka babon ki daw ki badan ha ga yeng ga jong phi dan na preng jong phi ga ne ka por man ta phi bro almut phi biang ban re ma phi ku mutunga em phi kham biang ta ka kamai ka ji ga jong phi bat ha ba phi la kham biang em ga ta ka kamai ka ji ga wan no ka jing sarong te ha phi ru kawan ka ji sorong ha jaka phin wan klon asieng phi poi e shongkai bi ki perlok ki jong phi poi se ka di ga bam hadin nang ta phi poi yeng da la miet phi poi yeng teng teng da la jan shai bagani ka lok ka up ye phi khnang ba yo ban ye kren ban ye pen bet ban ye plan ye ki crown re phim wan ha ba phim wan em kawan ka jing tar ha karo kawan ka jing dam namal ka khni lenti bo lok un wan kloi leni bo un wan ban yo ban ye kren ban ya snow tanat la yeng re mo phi ko lok se phi slam pimwan ba pilas dang man saka di pa man tai pilas dang saka buat bagani ka lok jong pm ka bitar sisa ka mi tedam sisa ka da dom ba ka dai i pm i kum bakan tro ata i kum bakan kebong ya pi namar blai kam la sha ban yu i pi ba pi di kiat ba pi buat ba ka pisa ga ba pi yo ro i kum ba kala nang duna ga ta ga jing ai ga jong pi hayeng ban biang ki ga yeng ga sam ki khon ki khti badai kita ki daw ki babon ki dan sipun ki daw ngai i bon ki long yeng ki kulmar bha pachi sin bagi long yeng ki kulmar am au soitan ta ukumen u soitan ta urkhi pasat urkhi taha o urkhi ben haba yo i baka long yeng ke jong pi ka pat ka pra ka jat ka snio urkhi namar u ong be ka mission jonga menta ka long accomplish dengan job sisa ya kata ka mission ge jonga habang la yo ben penjat igi long yeng pa si sien bagi long yeng ki jat si sien bagi long yeng ki sin jar si sien bagi long yeng ki bet am ka ba mot ka ne ka ba kham halor ki imlang sa alang ru ka kulmar padeng ta haba ka kulmar ka long yeng ka long sem ka kulmar lut na dong shadong deng ta ka kulmar sa ka sarkar kulmar sa ki pulit kulmar sa ka shnong ka thau kulmar lut na maru blai haba ka kulmari na ka long yeng ka long sem kawan ra ru sya kata ka imlang ka salang wat sya ka jelal ni ka rihi bro kawe badeng ta nga snow ka ni ka por mga kwa ban address ya ka ni ka issue nga kwa ban kren ya ka ni ka benta ha ka ni ka por ka bamenta balai bi ki long yeng ki kulmar ka ni ngan poi biang na bas dang ba kata ka long yeng am ka long thik kum ka to ka ka yeng ta am kra ni ka yeng bla sna do mau ni sna do ki rat ni yap ndai kata am kran itu kalong yeng hoi kum bakalong kan kalong yeng ka baken jado am kalong yeng ka baken jam siem la ne kata ka home ndai ka house ndai ka home ru ka dei ban long kum ka ta ka house ya ka ba pi shna ngai ha ba pi shna ki yeng phim ju shna la ka shna kom tu shbo la ka bo ki paya ka ba mon la ne kan ro na shu te la ka ta em pi da plan ya ka ta ka yeng ba ki ni ki sngi mentali ngai bagi da ai ru haki architect ban design ya ki yeng bat sisha habala ayah ka arkitek em ani ka yeng te kada itanat sisha bagade kata hak ni kisngi ke bamenta ngasngau ba bon ki bru ki design hi ka yeng
kelam dah perkat kisushna la kashna kelam dah mudur pagata ka yeng dal adap ka shu long khoro khoram komno kitiki mau kondon ki long komno wat ta ka slap ka long komno pa kam skamiru ta ka yeng namar umtip ban khle komno ru namar nakata ka jing start ka jongpi nakata ka jing tip ka jongpi pi kelam long experience ya kata ka kam repi kwa ban le hi ya kata tadi kita kata ka yeng ka bishna kala ban kenriang kala ban or kala ban tua kala ban jot kala ban ngam ne kala ban prano hi namar balai bapi design hi daladi tadi kita kata ka long yeng ka bakin jamin sim ne kata ka home ka abanong ifm ka dei ka ba ublay u design kan ma gani umdan architect u bakham triam ban ublay umdan u nong plan am u bakham triam lane u bakham shirkai ban ublay u bangi shakri u de master architect Padai mu la design ma u ya kan ka long yeng bo ai hangi ya kata ka design leng ba kan ka ktien ka ba im ka ba khoi ke jong o tading tam ngi haban puli ya kan ka ktien ba habangi puli kan ka ktien ke jong blai ba habagan ka ktien ke jong blai am ka sawa ha ga yeng ke jong pi habagan ka ktien ke jong blai ka im ha ga yeng ke jong pi habagan ka ktien ke jong blai am ka dai ka ktien ya ka ba ki khon ki tip ya ka ba phir pi tip ba haba ma pi kom ki long kmi long pa ba ki khun ki kti ki jong fi tip ya ka ktien ka bomot ka ka ktien ka dan ha ga plan ka jong ublay tading ta ktien ka jong ublay ka ong for I know the plans I have for you says the Lord the fi Jeremiah ka nong ba arpundai the khat way ong na ba nga tip ya ka jingmot ya ka ba nga perkhat sapang jong pi ong tra ka jingmot jong ka jing ba ken ti jong ka jing snew tading ta habo ublay u plan em ka long yeng ka David na ka banta ka ba kadai nak bentak apa itanat pelat ngaku apa nong ifi komo nong ifi menela la design du architect am ada uta u engineer le uta u mystery u bashna ta yeng u buat bi tik kat kum kata ka plan am kada scam kada itanat kada po kada ping sisha namar bala design dau architect bagani ka long yeng ka jong piru ngaku apa nong ifi ka sngi de u blay design ba phin buat kata ka design kadai phin buat bi tik na kane ka ktien ka jong blay kane ka blueprint kane ka kata ka 3D na ka 6D animation ka ba momentab na yeng kile ya kata bat lada fila puli kane ka ktien fini I ka dur joga yeng ka jong fi kawan dur kumta what lada ka yeng empat dap makana ri lemba kata ka design ka bo architect lada design ka komputer ka jong fini I bi kane ka yeng kan salong kum ni ndala dap tading ta fila dap I lupa wat lada empat dap bansna tagalong kum jur ha ka jingim ka jongi ki long yeng ki long sam ki jongi pide ban I lupa ka ta long yeng ka jong fi kan long kum no lada pila I lupa ya ka ktien ka jong blai ta fim pe ya ka blueprint la fim pule ka ka ktien la fim smooth ho ina ka ktien am ka mo finom iru ita ki long yeng ka jong fi kan long kum no ta ding ta bun ki mi ki pa ki sngi la ki khun am la ki la he da ki la college la ki man yeng am fi tieng la ja ta shi phang ro fila khuslai ya ki tip yo ki le chno yo ki ngat agi ta ki jing snio jong ne prothenga ka ba no fi ka ne sngi am la no do dang rit am la da fila tap ki khon jo fi am da ka ktien ga jong blai la da fila tap shi sha da ka ktien ga jong blai ya ki am ba ki tip you try ki yo jing pem na do ba ki dang rit am ka ba no fi am ka prothenga nam na asho ya ki apa ya ka wi ga jing ja na ka ktien ga jong blai la kran men shwai ka tanga fi shupan kan mau biang ya baro ba ka ta ka long bahaba ukon sorong oriam umi na yeng uni ukpa mu kon lek wat uni ukon namar ba uni ukon ula dan haukpa ubaladap ai ya kan nong rem ha ga jim ga jo uladap pensu thulut ya kata ka basdang bat ya kata ka bakot utip lut uta ukon ula tip lut ke rewat la kata udang ilek persya ken ya ukpa dading ta ukpa usu thu uni ukpa utip bang ngaladap seng nong rem ya ga jingem ga jong ne ukon bat anda bo umi nang ta u ukpa u klem kul marjing bo u shong bo du abbet but u khmi lenti be bo un sawan pai balai bo khmi lenti bo un sawan pai ka daw ga long namar la dap thap ya ka nong rem bo ne khon jo u la dap don ya ka nong rem ho u pai kan diat por u pai na u blai u pai na to ukpa shaka prthei rei tang kat to kat ne u kan mau ya kita ki baro ki badan ha ka yeng ge jo u kan mau yu ukpa jo u kan mau ti ki nong trei ki jo ukpa kun mau kita ke bam ke di ke yeng ke jo kun mau itu ki boro ba ka dai ka ta ka jing kan mau ka ba kun mau em ka plong u em ban wan pai bang shi ye ta ding ta un sawan pai shi sha ba u pa u shu up ba u la no un wan pai ba ka wai ka sngi u I shi sha na sha jingai u ne u kon u wan pai sha la yeng
Bagay ka tanga ko abang ifi kan ka sngi ka mamanta dan na pning jofi ki mut ban sedang gini ka long yeng manta tadeng ta mapi ko mushin rang na mapi ko ka kentai am pi haban tai shwa yal di haga ktien ga jong blai bala da fi yo ki kon ki ti am la da fla yo shwa ka ktien ga jong blai da fla tai ya ka ta nongrem ga jong fi ka ktien ba la da kan ka ktien ka long sha ga jing mento ya pi am ka mut pi la ru ban sam ya ka ta ha ki kon ki ti ki ba wan hadien jong pi bat pi la ban ai na mar ba pi donระดับพิมดอนพิมละบันไอเรนามารบพีดอนพิละบันไองาจูองอีกตาระดาอุบริอุรุสปาอุละบันยารับยาอุบดุกเรระดาอุบดุกอุกวาบันยารับรูอุกวาชิชาบันเละยากตาเรนามารบอุดุกยาละดีตุนไอเด็กแต่ก็เด็กตางากวาบันองอีฟิยาพีกิบันมุดดังกิลองยิงกิลองเซมเปลี่ยนอยู่ตรายกลากบมุดชิชาปุลีกันในกักเตียนกับจงเบลไม่ต้องไปชูปุลีเรฟินสโนทูอินกักเตียนกับจงเบลบัดฮับพิสโนทูชิชาพิลาบันไอบันซามยากตากิโคนกิบันอังวันโดนนับเร่งจงพีกันในกับปอร์เลสกิโคนจงพีกิลาเฮกันได้ยาพีฮอยพิมลาชบันได้เอกิตกิโคนจงฟีนเรกันได้ยาพีกุมกิมีกิปาบัฟินพายชาวตรายบันกลากับบมุดชิชานมาร์กับบาเบลกับเครนยากตาบักจิงมุดกับจงพีบักจิงมุดจงเบลกิมีได้บักเลนตีกับจงพีบักเลนตีกับจงเบลกิมีได้แต่เด้งตาลาพีประชังบันเตฮีดักับบอร์กับจงฟีเลเซกุมคุปาพีเป็นอีบอร์ให้กิโคนกับจงฟีดักับบอร์กับจงฟีพีเป็นเตียงพีเป็นสมีพี่เบอร์เทนพี่เบอร์เซตนั่นพิมจูไอกับเตียนกับจงเบลกิโคนจูพี่กิเตียงตั้งหากับปอร์บะพี่ดันมาพี่เลยตั้งหากับปอร์บะกิอีพี่แต่หาดีนัตตากิมเตียงน้ำมันเบลแต่ตากิมนั่งมันเตียงใช่โอเบลกันนั่งมันเตียงอีพี่อุปากะลาบันวันระบันกับมันเสียมกับจริงแหละประชาไอฟีกะลาบันวันระบันกับมันเสียมบันได้ย่อกันนั่นกับรีเวนจ์กับขบวนกับตาได้กับคำมาแต่เด้งตาฟิมลาบันชูberngam berset syo bom iki lada film ay ka tin jub ho ngamong ba ngim de ban khrwit iki khon ngi de ban sempat iki ka por iki dang ret habi kai iki hap wan dor iki ka babel ka ong ka tabu ble bu i usneng sempat lo ble usneng sempat ngiru ngi hap ban steng ban sempat lang jong ki khon ki jongi khnang ba ki kin bet ha ka por ka ba ki dang dei ban bet tadeng tanga snow ba ka de ka ta ya phi ki kme ki pa nga kwa ban ong ublay u it yangi bu sneng sempat tagde hing ta kwa banong ifi war ai ba pipin chupen bet ju bor gi khon gi jong fi da ka bor ga jong phi ko mukpa hendrai ka dei ya ka ba fin pen bet yaki nong kong da ka ktien ga jong ble ka babal ka ong ga taw bun singi perkhat ra ngale kom to ngale am to kan biang em kanum biang namar ka ktien ga jong ble ka ong ga ta namar gi jingmut jong a kim long gi jingmut jong phi lemni ki lenti jong phi kom ki lenti jong a ong trai namar kat ba ka beneng ga long ka ba kham jrong mane ka khando kom ta ki lenti jong a ki kham jrong bani ki lenti ki jong phi bat ki jingmut jong a ban ki jingmut jong phi tadei ta ka e ka ba phi mut ba ka e ka bo blei mut kam ya dei chino ki lenti ki jong phi ki ta ki jing start ki jong phi ne ta ki jing nang ki jong phi ki jing tip ki jong phi kim long e ru am ni no jor bat ka ta ka e ka bo blei dan tadei ta ka ba dong e phi ka ne ka sngi la da fi kwa ba ki khon ki ti ki vet pipi bet chama pi badu play kum ukpal ne kum ka kemi bet sha badu play am na fila bet badu play am pila ban pen bet iki kon bam dei mo pi man pen bet u dei u play u ba baneng ban pen bet na ong ye ta man la ka porong la da pipi bet ki kon kin bet la da pipi sai la ki kon kin sai la da ma pipi dei ki bam real play ki kon kin klalon ki bam real play hoi ngam ong ba 100% ka dei kum ta ko ban ong fi 99.9% ka long kum ta kwa abanong ifi utrai am un kar khu ifi utrai sha un ai bor ifi kum khpa ba kum ka kami ba phin phai sha sha ublai kum ki kme ki khpa kenyo ka to ka jingya shurut kenyo ka to ka jingya isi ka jingya mai ka jingya tim ka jingya tala ka ta ka nong manra ya ka jing ba ka yeng ka sem ka jong fi sedang la phi kum khpa phi sang miet ne phi plut por ba ki perlok ka jong fi am persang ban wan no kloi ban ma phi kum ka kurim la dau kpa wan kloi ne uni kurim jong fi wan kloi atan ye u pen biang mar lo wan trei bro sngi la thai mo la jram ka ta ka met ki u respect you ai ka ta ka buram ni ka ba fi dei ban ai u ban ma phi kum u kurim ru ma fi ha ban it ye ni ka tanga ka jong fi kum u kris it ka palang bu tau bu it ye ka tanga ma ong ka babal u la it ya ti ka ni ka kurim pa ka ha ban tieng buram yau ni u kurim jong ka tadeng ta la da ka don ka jing tieng buram ka ni ka kurim ba ba ni u kurim u it ya ka ni ka yeng ta ka la best bet tadeng ta bala da ka yeng jong fi ka long ta ba fi dei jing mut da bro arngot phin em ka kamai ka ji ro kan kia ka jing kar khur kan wan
bakan don ke jing kharoi kan don ke jing man bha kan don sha ke jing sei so hagata ka yo ka kot ke jong phi ba hagata ka jing suk ke jing command ru em kan don ke yeng ke sang ke jong phi bang ni ki khun jong phi ru em na mar ba phi long gum ta ki ru ki learn na phi bang ngai hi ma ki ru in wan be shok trai bat ka de ka tang ka ban ong phi ke nyo ka tu ka tien ka ba shu berbau ka tu ka ba shu kau kau ka man ra ra ga jing kar khu ka no man ra jing kar khu sa ka tien si tien sang phi wan ra yeng phi la tim ma phi ya ka yeng ke jong phi tim hi ma phi te ye ki khun ki ti ki jong phi wa de ka kam ga jam am phi kran si kran sang am ka wa ra ga jing tim la kran ha ko ki episode ba ka jing kran si ka wa ra ga jing tim ta ding tangim de mi ga tin si na kshin tur ga jong ngim de ben kran ki tin ki ba thala mar ga ta ga wa ra jing tim ye ga jing em ga jong phi ba de ga yeng ga sang ga jong phi ba ga ga ta ka ba na phi ga ni si ai ba phin long ki breu ki bi de jing mon la phi de ga breu kau kau la phi de ga ber bau nya ken shal tu shin tur kubum shal tu shin tur ga jong phi ka babel ka ong ni ga proverb ar huai ga ni ga khat ka ba khat kan dai ga ong la ka ba shong ga rish yap ban bat ka kan thai ka ba ye ka jia bat ka ba ing khong u breu am wong la ka ba shong ga rish yap la ka ba shong ga ta ga ri ga ba kan ja mar wai hang ta ban ye ka ba shong ba ka ta ka kan thai ka ba ye ka ja ne ba ka ta ka breu ka ba ye ka ja bu shuat daw bu thut daw ba bat ka ba ing khong li ka ba pitar ka ba shu ing khong ba breu mustana tala pidan ka ni ka jing long du ai bo ble mun ai fi kong ya ka ta ka man sim jo ka jing jam do du ai bo ble ai fi ka ta ka man sim em ka ba thanda mo ka ba cool wan makana ka jing pitar em phi ngap phim kren wan shisha ka ta ka jing pendom phi kun ba phinom dom de ta ding ta ka proverb khandai khat lai ka ong ka kan thai ka ba biet ka long ka ba bun ktien kau kau ka long ka jing biet ba kam tip ai ka kan thai ka ba biet plan ka de ka ba kau kau ta ka daw wat nom kau kau wat nom bitar wat nom ingkhong ta ai fin long ka ba ting buram yo kurem jong fi ba ma phi ku mu lok em ku ma ong i phi dum ne ngan puli ta ka khat liat ma ka ong gum ne na Ephesus ne ka long ka ba san ka tien ka jong blai ka ong gum ne nga kwa ban puli nga nat plat ne ka khat kishin rang tu eat ila kitanga ko mo kres eat ya ka balang bola IT no ila din na kamanta jongka bon yo ban pen khot ya ka ha bola sat ya ka da ka jing sat ka ka ktin bon yo ban pen yang ya ka ha khmat ala di ka balang ka badan buram ka bam dan ka ba thop ria la ni ka ba steel la ni ka ba kum ki tan re bakan yo long ka ba khot bat ka ba klem jing duna kum ta ken ka dei kishin rang ban eat ya kitanga jongki kumbai la ka jong ka met hi jar bo eat ya la ka jong ka tanga u eat ya di namar om judan meno bi isi ilaga jong kamet nrei ubusa bu sumareka kombo kristro ulale eka balang la pi et eka tanga ga jong pi am bila et yela de om judan uno bi isi yela de dei tangu ta ken uba biet nga ngai ubi isi yela de dei ta ka nong e fil pi isi eka tanga ga jong pi am ka mot bila isi yela de dei ta pi haban besa pi haban sumar pi pen biang ye kam baraban eka tanga ga jong pi ka bet ka biang pi besam ka dor jong ka pho ka men sim jukaro kan long men am bat kapen suk ia pi kapen snot nat ia pi da pi wan shing pinom i ka ba kapen at le pinom i ka am ka tom ia fi da na ma ka ta ka ba pi am ka ta ka briu kan ai kom tai fi ta ding ta am ka ba bal ka ong to le pi ki we kum ba pi ki wi lti ba ki we ken le pi ta ding ta am ka ba nong fi ka kan thai ka de ka ta ai ka ga jing i kan ai fi ru shi spa sha ka de jing i ai ya ka ka ba dei am kan ai fi ru ka ba dei ding ta nga kwa ban ong i phi ni ka skila da pi la shakri shai try fil ITM wa da ka yeng ga jong fi ka breu ro ga long le se ka ba pat tip u try kan sa tip u try but ma phi ka breu am la fi i bu new lock jong fi am ya kan riang la fil IT sho ma pi am how try u new breu am mde bu on pai shi pi ro un pai shi blai but da nang ban pai shi blai un pai ro shi pi ta ding ta ka ni ka ski kwa ban twai na ka man ta jong fi nga ngai pa ki long yeng kin bet kin biang bat nga ngai chi sha kalong yeng jo fi kan long ba so kenom kol mar shno manta sedang mal pule ka tien sedang man IT kala ka ba mut chi sha ki kon jong pi ru fin sa i ki kamba ka jing tre ki jing kta fin sa i bo ble us pen bet us pen biang utrai us pen roi ma o hi ken un sa le i ka ta ka kamba kan i ki jing sei so a ki e baro la da utrai udan ba PM la da utrai utai ka yeng ka jong PM si sha o e bala ban pen jat te la da utrai utai em ni ka long yeng ka jong pi we shi sha wala ban pen pram dan ting ta khim jom lai ka sam pi sbar punyo ong la da utrai te ka yeng ki minot na nei ki batte ka la da utrai dan am
Lalu try myo jaka bantai kini kayeng jong fiang persiang kat bapi persiangnya sampai kampoi sini sinoro. Kapoi bitang si kabasusi batang siya kataken kabajat bat kabaprah bat kabah. Poi bit siya kataken ke jingyam ke jisusi bat siya kataken cikcak. Tadi dah kuat banduai nam ta jong fi ni kapor mentang ini duai. Try ni kapor nga aingu ime kopa bang yo ban ai ni ka khubor ga ni ka sngi. Bang don sha ka jing so khia bang I shibon kilong yeng kilong sem ki don ha jing kulmar kim tip shu ke bikin le kim tip shu kumno ban pen bah try ha ga ni ka sngi ngai bang jing pen bah ka wan tang na me bang ta jing tei ka wan tang na me bang jing pen bet ka wan tang na me bang ngai ko try bang tin ke jome ka ong na ka probab arbu sa ko ni ka khat ka balai ka ong da ka jing start bala tei ka yeng ba da ka jing shempang bala pen scam ya ka but trying at a dwai ko konrat try ka jing start ka wan la kini ki khon ki jome ki shapting me la daw ni kurem u shapting la ni ka kurem ka shapting shi sha ka in la tei ka yeng but ka jing shampang ka jong pi shampang you try but pen scam ye ki nong rim jong ka ngada dwai ngada kar khu ba pinda yo shai ka jing start but ye ka jing shampang ka jong try ba pi la pen scam ye ka yeng ka jong pi ba ngada dwai shi sha ba ka jing tip shi sha ban pen dap ye ka kamera da ka spa ba koridor bat da ka jing so bha baro pangada nget ku krat ni ki khon chama ha ba ki tip ya me ki tho shi shai me ko try on pendap ke ka kamera jong ka yeng ke jong fi da ka spa ba koridor ka spa ba kan jadok ka spa ba kan jaman sim ba da ka jing so bha baro fi tia de mit fi yo tia venom dan ka ta ka jing leng a kanom dan ka ta ka jing pisa pangada nget fi kiem and step ka long refresh ka ta ka jing ke jong fi kan long shi sha ken o ka ba snow kemen ba ka ba snow bha do ka ta ba ha bo try udan ha ba ka ta ka jing start ka don ha ba jing shampang ka don ha ba jing tip ka don ha ga jim ke jong fi ka ne ga yeng ke jong fi ka long ka ba bhabri tam ka ba itnat tam komba u design u architect ba ka ta ka yeng ka itnat kum ju ha ba u blay u yo ban design ye ka ne ka yeng ba pion pen wan dor ta ka yeng ka kum ka plan ka jong blay na ka ne ka tien ka yeng jong fi sha kan long ka ba bhabri ka ba itnat ka ba ipo ipeng hado kata ngadwai ngada ka khu fi ne ka sngi ba no ka bor bomman ka no ka jing sarong ka no ka jing pen ka no ka jing bamla ya map kani baro akan do kan dam na do mentaga sngi kan wan ka jing penrit ya pi kan wan kata ka jing sngu tho don na preng jong fi fim jia tia lang sho don na preng jong fi fim jia kren ru ha yeng mentaga sngi kani ka men sim jing pen kani ka men sim jing sarong shaka pen dukut ha ka kerteng ga jong jisu hallelujah try ngadwai ho try ka jing ya de jukini ki arngot kan bet pat na do mentaga sngi bagi kon ki tiru try nga kren bakin long ki ba kongo e me try kin long ki bi trailam ablay hallelujah bantai ka yeng kombo noaro try ho rengkat bagi khun ki ti ju ki lai te ka ta ki yeng leng ai bagi ni ki khun ki jong mer ka kom noa bagi ni ka kurem ga jong bagi ni ki khun kin ya te ban pelong ye ka ta ki yeng leng ko try ka ba scam ka ba internet ban pen dap ro ya ka ta hallelujah ba ka wan ka ta ka jing shlai shi sha ka yo ban ri ka ta ki yeng leng ba kim shimla ja ka ta ka ba sneu ki nga duai nga gar khu ye pi ka ni ka sngi o try nang ai fi ka bor ba ye ka jing pen sla ha ka kerteng u jisu nang padem amen ba amen amen try nang kar khu ye pi ngin saya sempat asya ka sngi ka blai shi bon blai ta ka buram jong amen amen